Ka kamram jong ki kmie ki kpa ka long kaba eh shisha. Ban pyrkhat jinglut jingsep jabieng hap ban pynnep. Khamtam ha ka por ka juk mynta, ïa jingnang jingstad ki da ïa kwah shisha. Jingïeit ki kmie ki kpa ïa la ki khun ka long thik kum ki khlur balang shi kynhun. Ki trei doh im doh ïap ban ïoh pyndap pynbiang ïa ki. Lada ba ha kpoh ki ïoh ki khun tip sngi. Don ba sniew la ka bok ka nusip, tang katta jingim la kordit. Te dei na kane keiñ ka daw ngi dei ban kynmaw. Ngi kum ki kmie ki kpa ngim ju dei ban ailad than ïa ki khun ha ka jingsngewbha. Ngi dei ban hikai ïa ka kam khnang ba ka lawei jong ki kan kiew shaphrang.